parlok ki men ki para hak ni ke video ngan pen IEP baka jing dunong jong kinong rep ha saudong jong kari hasi ke jongi ba hak ni ke video POI ba babun hi usensar ba ki try jong kane ka sensar kin nam tresio ban put namar ka jing yar dor shaba palat jong sensar ndaw snam de ka jing dunong jong ki pai ba nong rep kalong kumba ta ki klur mataw snam ar hajar atusan POI hang ne sidon daki hajar ton tiba kinong rep kinam tresio ban put mataw snam namar ka jing di hardor jong sensar shaba palat POI hang ne usensar kidon keleng sodong jong kine kilum bar ke dunong jong kinong rep kalong daki klur daw snam tilada ka sarkar kanam hai khmat shu kinong rep sensar hak snam kiban dangwan kinam tresio ban pemi sensar namar rai tres sensar ro andre ke jimi kanam don haba long kayau sensar ka bahyar shaba palat pej hati siliang jong ulum barok silum kidap tangki sensar sudah ki bala de penkhui Henry kinam tresio ban put namar ka jing hiar dor jong sensar shaba palat PI hang ne lum ro ki badap da sensar sudah Henry kinam tresio ban put namar tang ka bai put ro kanam la shu ban mi kumta lamba ka jing hiar dor jong sensar kawan ra sibun ki jing dunong ha kitan sete lamingi jong ka mehlea ka jongi bar hang ne POI sensar uba itnat bha sensar kidon ha ka sitanai kumba san kilo ei Henry tang namar ba hiardor shaba plat Henry wadla kataro kinon nongrep kinam la shumat mi ya ka baisni